Kapatesi TV. Hadin bagi pulit kila tokit benia halor ke jingjab thai bom ke belajar motor kila yok kem bungut ya ki brio bat la register case bat pengat ya ki haki kendon ain beper hak jing tokit ki pulit kila lap bungut ki samla ki bale ya ka ni ka kam dei ki bala syak pengop hagi nong elam joga seng HNLC mentah ki pulit kila pensapriang sakawai ke video kabadai ke jingya keren hapadeng u commander jongga HNLC usan bor pala bat uwai usamla ubala syakem la ban ya sngo ba kila ya keren ya ka kampen thai bom ya ka ba uniu samla la ong ba umnut syu bat ba un bret no ya ka tiar namar ba utieng nrei utau nong yalam ka HNLC la ong ba kamdei ba upha ba un le no manta nrei un apshwa sipor arpor Presiden jangka United Democratic Party uba met ba lengdo haba kren haga jingelang yalap election yau kertong yaman lang jangka Regional Democratic Alliance ula ong ba man kapor ondala nyau ya ki vote hagi election MP ki seng riulum kim jujob bat kadau kadai namar ba kim yateli paramaki Nrai mentah ka kenti ulaong baka UDP bat ka HSPDP kila yateli bat lada kinong kersan jong kini ki arseng ki kersan ya ukertong jong ka RDA klempep ukertong jong ka RDA unyo ya ka jingjob kum ka jing pen kre ya ka election Lok Sabha ka ban salong haga khat khandai tarik uyayong arjar arpsau ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haga arpui tarik ulber arjar arpsau kala lumlang ya baro ki district president ki block secretary bat yakin nong yalam bahakmat ban pensyai bat ban pensungtu ba kim dei satia ban kren kulmar hagi rensan yalap election kani kejing pensyai jong ka MPCC syaki nong kit kam jong ka party kalong ban bot renti ya kejing betha jong ka Election Commission of India Uba Vincent H. Pala ubadai Presiden jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haga arfuai tarik ulber arjar arfusau ula kam baga jingbom tre jong ka Congress banya trailang bat ka All India Trinamool Congress ha Meghalaya kadai nakadau balada ki nong yalam jong ka All India Trinamool Congress ki lek ban penyaso syaga BJP kan sapau pat hadin habot badai hi ka Congress ka bapa yakin nong tre syaga BJP Uba palau laong bakum kinong elam ka party kila lek ru Delhi ban pensyai hakmat kinong elam jong ka All India Congress Committee baka TMC ha Meghalaya kaya per bak lebak na ka TMC ha West Bengal Uba Preston Tensong uba long usembut Menteri Rangba jong ka jela ula ther teng yau nong elam jong ka Voice of the People Party uba Arden Miller Basayomai Ubala keno bagi nong yalam niam ki bor sensar snong ki nong yalam seng balang bat ki nong yalam seng sain pertai ki lapel bat pensniu dor ya kejait menriu haga arpo tari ulber arjar arpsau uba Preston ula ongru balada bisyar ya kani ke jingkren jong uba Arden imat dei tang ki nong yalam jong VPP ki balongkum ki angel Hagawai nagi jingja ba smutrim kawai kalong keme bat ka khun ksiu jongka ka badang ars nem siteng kila syak peniap dosman bala ot lengkhot lengkhai ya ka met jongki bat la lek bread hagawai ka pung kani kalaja Hamandia district jongka jela Karnataka kani kalong keme ka bala tip kerteng kum ka Jayama ka syong ka sa ka snong Kalkere ka bahap hapo ka Chikmagaluru district Kalami nalayeng haka khat artarik ulber ban lek Mandia district ban lek shimyak pisa kabala airam ha wei brio bat kalaya tu hagi bahiyeng bakan wan phayeng onda kalayo ek pisa haba kam shim lawan phay syu ki bahiyeng kila lek pentip syaki pulit nrei lalap bakala syak peniap lalap ya kamet yap jongkaru dai hadien baladon ba phone syayeng jongka ban pentip bakala syak peniap Kaseng Kongres kadon hapadeng ke jing ka bakrau haka ni ke election ke bamenta namar ba ka Income Tax Department kala kurup ya ka bank account bat ka pisa jongka kinong yalam jong kaseng Kongres kila penrem ya ka sarkar bat kila keno baka ni ke jingle ka de ka kam jong ka sarkar ba yalam da ka BJP ban pentron ya kaseng Kongres Rahul Gandhi ulaong menta ka seng Kongres kadon haga Kim Kait bat kamdon pisa ban lek yalap election ru bat tang kapai tiket syong rel kinong yalam ru kamdon syu
Hagasin ka bakhandai ru Menteri Rangba ke Delhi Arvind Kejriwal ula banam lek syaga jing syakhat hajir haga Enforcement Directorate. Kejriwal ula lek pan jingya dana ke High Court ba ka dei banom syak ya ke Enforcement Directorate ban le AAU. San pongut gibriu kilaman sao namar ka jing syak hertma ha ungap haga por bakidang lek on tap briu. Kani kalaja ha Mohanlal Ganj kepadon ha Khapsor jong ke Lucknow. Kinong syong snong hagani ke snong kidang ya lenti banai on tap batkat ba kidang ya lenti ungap ubalum lumbung ha wei uding ula kenta kensan ni kinong lek on tap. Kidon san pongut ki belapoi hospital. Laingut ki doktor kila syak syok ha wei brio ubalabu ai. Kani kalaja ha Babu Jagjivan Ram Memorial Hospital ha Northwest Delhi. Udai ubrio ubasyak kem haki pulit namar ba upun mi huri-hura. Ki pulit kilawan yalam yu Usha Hospital banle ya ke medical check up nrei habalapoi ha hospital ula syok bat patare ke sopti jong ki doktor bat ula pen praru ya ki tiar gitar ki badan ha po hospital. Ki khna ha Uttar Pradesh Kinto City shala ki kme ki paju ki baki day ban tap vote back hagani ki election Lok Sabha ka bamenta. Ka Election Commission ha Uttar Pradesh ka pan ya ka jingye trelang jong ki school ban pensngutu ya ki nong syong snong baki day ban pendep ya ka hok jong ki ban tap vote. Ka China kala pen pau ka jing sngu bitar ya ka United States namar ba kala itu ya ka Arunachal Pradesh kum ka Jaka jong ka India bat ka pen remru ya ka China baka lek ban tamput hapo uput usam jong ka India. Ka China kalau ong baka US kam day ban wan tuklar ya ka kamput kam sam jong ka India bat ka China. Menteri Ketenat Korbari jong ka China ula ong baka Zangnan ka day ka Jaka jong ka China bat ka US kam day ban wan tuklar AA. Ya ka Arunachal Pradesh ka China ka Jukhot da ka Kerteng Zannan lani ka South Tibet. Katenat ka koi ka khia jong ka South Korea kalapan bena ba lasem tayo kan matlut ya ki license jong ki doktor ki bemuan tray. Ki doktor ki layak hi mentala shibnai ha South Korea bat kim let shu shala ki jong ki jaka tray. Kani kala khta bha ya ki pat nong shong shnong jong ka South Korea. Shua ban suspend ka sarkar kala pha notice shua sha ki to ki doktor ki bayak hi nrei lada kim sngap kan mat no ya ki license jong ki. Ki lekno Balok Liberation Army kila rung hapo Gwadar Port Authority Complex daga jingtmu ban kurup ya ganika complex. Marsen rung hapo jongka complex kila senret kuli napang bat kila pen betai bom ru hagi jaka ki badon marjan bat ka complex. Marsen yo jingtip ya gani ki pulit bat ki sipai kila wan poi hagani ke jaka bat kalami ke jingya siat ke pesirkai hadu bah nyungut ki lekno kila keloniam. Arngut ki sipai kila kelon yam bat khat sangut kila mansau ha ka jingpen betai bom uriu khendu ha Khyber Pakhtunkhwa province jongka Pakistan. Shwaya gani ki lekno kila senret kuli ya ka kali sipai bat hadin kata wei no ki riu khendu ula tur sya ka kali sipai bat pen betai bom yaladi. Haduk menta ompat don kanu ka seng lekno ka bakam ya gani ka jingle. Secretary of State jangka United States Anthony Blinken lecha Israel hagasni thoding bat unya kendu markmat yo menteri rang bado ka Israel Benjamin Netanyahu bat kumjuru unya kendu markmat yakin nong yalam jangka Hamas banya keren penbet kenang bakathma ha Gaza kan kutno. Ka jinglait Blinken ka dairu namar ka Israel ka thmu ban khrwit ting ha Rafah. Kito gilong kimat kublai.